Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakasin ka baning kong hagini gihinyo pulay tali gisnem ka KHADC kala yo ya ka library jongka. Ka library jongka council ka don hapo ka legislative building ka bala play pat ba do blat ka jela upagu johan. Haba keren ngani ka sngi hadin bala daban play ya ka UCM ka KHADC ba penyat sing sem ule atho. Bakalong ka ek bansa jingkin mau baka council kala yo ela ka jongka library. Ulang bahagian ni ke library penlap ye kisen shong dorbar nadu kapor jong ke United Khasi and Jaintia Autonomous Council kabala long house nem kat kendai spa san puar ka spa ba ka bahagian ni ke library ka don ka long ka kot ya kabala tip kerteng kum ka Khasia language bala tho do ulit Reverend W Perse bala pelaj paj ba house nem kat praspa prapusan Shushu CEM ke KHADC uli atho bagajing temu ban penhe ye ke library kala don namar kani ka pamenta kadang rin. Uli atho bagin persang ban penbahada ka ba antep ye kini kijing don jing em ki kor ki bor jong ni ka juk ne ban digitalize ya kani ka library. Ula penrap susu de ka ba ong bagani ka library ka pamenta ka don ye ki kot bat nakalyang ka KHADC kala patha ye ki librarian ban bu khambun susu ye ki kot hapo kani ka library. We will have the CEM to facilitate our Honorable Governor with Khasi traditional Rindian, followed by a bouquet which will be presented by our Deputy CEM with a bouquet. Proceeding Jongka House, Jongka United Khasi Jaintia Hills District Council Hatugapur House nem kat kendai spa san puar. Proceeding Jongka House. Kamu ka first session first house. Nakaliang jungi ko ka Khasi Hills Autonomous Council mentak si ka arpulai terik ku naitung Islam aja aku sang ngisoban pripau bahkan deka jingsa jingkin mau haka jingat nanti jing trekam jongka district council nama ba mentaka sngi nakaliang jong ulat kejela honorable governor of Meghalaya Shri Pagu Chauhan lawan ban yuk kejat hang ni apa district council kejungi ya ka ban yuk ban play pai ba ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Library de ngasro ban penpau ke jing ai kublai nakaliang ka council away nakaliang nadu i deputy CM ba PNCM i chairman jungi iba lamprang bla pada bulan mentasni nangta deputy chairman jungi Pak Charles Marngan nangta ya baru KM bat ki members jongka house away kamtam ru ngaso ban ai kumlei ru yaki officers yaki staff jongka council ni brokaway mentakasngi kan long kajing sa kan mau se kajing ya inti jongka council kajing trekam namar ba hakini ki nyo pulai li kisnam nadu usnam khat khandai spa sanpuar bagi yo
ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so pusau ar but they minta kan ka kenti bangiyo banbu ya kini ka library ngasung thu babun kintip ke ai ka library kalong kawen na ka jaka ka bangi lum thop ya baro ki jingtho ki ba pher khamtam habai de ba kani ka library jong ka district council ngibu je ki kot ki bayadei bat ki riti ki dostor la da kalong hakasin shar khadat nadu ki sim du ki rai hadu ki shnong nang ta ngibu abide ki khndo ka syak ngibu habai de ba ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ke bengi ong ne kata ka rukom khenkur khenjak ke jungi nang ta ngidon ki record sabade ba ka ki an ki kendon ki pher ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don ru ki kot khane ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat ipi kani ka proceeding register ka ba nadu snem khat khandai spa san puar ka first house hakane ka tu ko por ka dang de ka United Khasi Jainti Hills District Council kani first proceeding nadu tu bisnem de kum kini kan ke berlong ka spa ka jingtip na kamta jongi ki bamenta batu namta kalawe ni sude bandon ya ka library jok council bangin yo banlum thup ya kum kini ki jing tho ki ba koridor ba ki badan kam ba ngin la ban tip shu ya ka history jok ka ja indrio jungi jok ka ri jungi but aso kemendru bahang ni library nalor kikot ki ba philai bila bon donru kikot jong ki member jungi ki ba ki tho ki ai subha singi kum I ba BM lanong la tho artli kikot la ai subha na ta ki ki member ki ki nong tho kot ki la nani huru ki la don ki ba ai donation ini ke kani ni kakot kabarin du hamne po library kani na du snap khat plus pa san usan te kum kini kai ka ikaba ka jingthmu jongi kum ka council ka long ba ngin pen ruspa ika jai pen riu khamtam habidi ka jingtip te ladang ni kum jai pen riu ngi sothu ban trishtom ban wat jingtip habidi ka jinglong jingman jungi ya kata ka bangi ong ktin nong wei ka origin nang no ngi mi kum no ngi im ngi sa kum no ngi trishtom haki por dan shwa ka library ka de ka ba le sila banong ba ka don lut ya ba kum kita ke jingtip then nang ni shakmat ru na so ban penpau ka jing ai kuble namar ka ni ka jing sedang ya ka ni ka library Hills Council ni sedang ru da ka jing ya tip lang but I librarian na po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya don benta jing trishtom lang I deputy chairman jingi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jingmut ke ki jai kot ki bangi hap ban bu hangni pi dang kan mau ha katu ka por ka bangi ngi khot ki research scholar kum ba sau pungwat ai ka bangi la approve da ka committee banle research halor ki sau pung judge ki research ki jongki lane areas of research habai de ki individual kum Reverend JJM Nichols Roy kum kiwe giriu Pokmat kum Tirot Singh Kiang Namba kiwe te kum kini ki don ki research nang ta ki research habai de ka kup kasem ka bam nang ta ka research habai de ba ka khndo ka siap bade ba ka kum im jungi kum ki jat jungi khasi kani ka research ka babon ni ngaso ban pentip ipi bangi la dep ban finalize kani la dep ban penkut bat mentangi abstang ka publication the on the ladap kani ka publication ni gini kot tu ka ba ki research scholar kila pen create kila tre lawat benya but nakaliang council ngin supply pe ba kini ki sau po tu ki kot kunju de ka kani kan yarap haru wat ki research scholar ki ba de na po Meghalaya lanen ba de na po ri India lanen wat na shabari ru wat hadu mentaru kila don kumbah riu nyomot kibla wan ban wat jingtip nangi bat balarung hani ka library wat lam pat yo kan play te ngangeng scam ba ka jing play kani ka library mentasni kan long ka jing mentoi ye ki samla bakwa wat benya shushu ye babun ki
jinglong jimam jong ka jaknu jungi bat kham tam ru kan long ka jingker khu nam ta ka pateng ka banwan ka badan kambha bakin tip bahagi ni kin nyok pulai tili kisnam kani di kasien ka peningkong kat kum ke record ke bangidan kasien ka peningkong baulat ka jela banwan banyu kejat angni bo district te meneru ila kwa banwan shani namar ba idan ka jing stom haki kejat te mla bar kiwi ni ki mau jingkin te namar ta kadau la happen inaugurat hangti ko ketika ground floor te ni sukumen ba kan kan sa kan mau kan sa pateng la pateng ka jingwan jong governor lat ka jela ban play kan ke library but ngiru kum ka council ni don pha ka jing day constitutionally ni don pha ka jing day bo lat ka jela namar pipe ya ka six schedule pipe ya ka edit rules jongi babon ki bills ki bangila wanra apo house la kalong ki bills ki ba ya day ba kanu ka benta sin bangila pas menginane ni don kam ban penlong an ya kini ki bill ki bangingi menjur na ka yeng dorbar district council dan kam ya ulat pat ban menjur kena bakan kelaan film ka jing menjur jong ulat kani ka bill ka bangi jupas na district council kalong leno dan nomor ka daw ka jingwan yu kejat jong ulat ka dis sya ka jing sa kan mau but ka baar pat kan dong ka jing ya jan ka jing ya day hapdeng jungi bat ka office jong ulat ka jela governor kan long ka bayajan nang ni syakmat but ki babon ki bill ru ki badang sateng ru nila nang yai buat dien ki badang kam hamenta ya ka ba council kan yo ban penlong an kini